Estimate Committee jong Meghalaya Legislative Assembly hapo ka jingalam uba Merrill Bonds im MLA kanong po kum chairman menta kasngi hilaleg panjurum yaki jingte badangsa kongreng ribhoy bakentup yaki arteli islam aji kai ka politiking ban ka Industrial Training Institute ki badan hapo ka ra nong khra nong lingdo bat kum juru ya ka office jong ka umsning sinari blank ka badangnya shat mentah umsning hakate ka sngi ka jing jurep ya ki te ki jing te jong ka sarkar nak benta ka jing mento jong ki samla puli bat ki pat ba la sakhiru da ka jing don lang ki de khot ka te ka committee ba kan thop ya uba Charles Marngar MLA ka Mauhati wailan mi ki shila MLA ka Jowai uba Adilbert Nongrum MLA ka North Shillong u Remington G Moment MLA ka Rambrai Changam ringkat ki he officer na kitnat sarkar ba prepare ki nong yalam shnong bat ha ka jing jurem ya ka office trekam jong ka umsing CNRD blank la sakhiru da ka jing don lang MLA ka than u Dr. Celestine Lingdo nakaliang ka te ka committee ningkong kala let panjurem ya ka ITI kabala mangpisa hadu shiklur arplai lak tingka kaban IG kairu ha southly ki trade bakken thop ya ka electrician fitter mechanic diesel but welder Henry menta kala shulong tang ka jingja namar ka jing mampat la ban pentrekam ya ka namar ka jing mampat dan ki surak babyang ban poi syakate ka jaka pule ki boarding electric pat ki be ki jing dan kam ba khaman ka committee kala ledru ban jurep ya ka political ka ban aji kai ya ka course diploma in interior design but beauty culture and cosmetology but kabamang pisa hado khal arklur laipo lak tingka daga sarkar pedeng but ka kamenta ka dangya shat kumbak ndai po percent but community ba shen on sala ban pendap but ban ple pat ba no ya ka tei ru ka shlem pule ka ban ai jing mentoy ya ki samla pule ka dong bat ka than but na ka liang ka committee kala batha ru ya ki officer but ki tenan badai pe bagi day ban penkloy kat bala ya ka kam Artli examination hall di workshop Artli okay di classroom kita saw san we alai saw san tali jadi drawing room computer room bidding kemudian kini di katkum di jengran kami kini 3 years diploma course kini di branch kini di room kelabian kelabian ada arti Sian dia ki kon samla ki jongi bakade ka por bakta ki educated youth kinum syukuman da banong ki job seeker lagi di banong ki job provider ki job creator mo kani dia ka por ka bangi haban ai mensiam da jongki bang kenturu ya ki department kini ki left work ki bang haban complete ngit skamba pen trechitong ban trehok da ka jing long ngamu da ka ju ka jikir clear nama kani kan dei nak benta kaju ka goal ka bre namta ban serve yaki community ngamut yangi ko community yaki khon samla ki jongi ke ngamdo dei sibon ke bokrwial nak benta kini apa arajar apply ina wan ni talong kumtu ngi yi ke ding sakut ikam ke iblang ikam da ai pak officers ki jongi kala simkia nak benta ban stat ini ikam ngi yo i kum ne kum bakalong 90% ilang janda ngam artin ba shen ni sa yo i ba yo ban sedang ya kenika politik kenika jong yang ni ngam don shibun bre tang kawai ngamot banong ta kalong ba kejing trilang kalong ka badam kam tang nangi komiti kambia kedon kami di department concern baru ke department kiba involve kiba ya don lang ni di isnong kira mo kani gede ka badam kam kejing trilang ka jong pangajakapan yang kali rumdan ke proper office nam tau video bade bantri baharu kamdan kajing delay kalong kajing bom king snap ya kakam ka baladap alot bat lasennya api kongki kontraktor mo pidi aside but you're representing the firm mo tina kalian ngajonga
nga nom ong su request, but I cannot order at the same time. But we expect kum kinong yalam, kum kinong mikmat ba by November kani kadai ban long complete. Kenang ba in December, in any date of December, UCM ula kanong let us inaugurate. In January we can start the full-fledged office and working hangnik. Dah kabay day but ka approach road na PWD, ni arngot nila approach yung PWD minister that is on the pipeline. We expect at least that 200 meters of MBT or 200 meters of concrete. CC. So we would like to see a good CC work hangnik. Mo? Ngim ko ara bahadin armnay lay banay kala kolot. De ni kermen ba kataka mentala DU August kanya August ula kut mo ni sai mai mo ni sai dom tengah se haba bha ka kam rum bedai ban ai ka jingiro tengah ai ka jingiro ya ki department kam tam ke bala simkhia na do ka PWD building ya ka education department bat kam tam ya kontraktor ubala simkhia sisa pan pentrei bat ka kam nileyo I kala ya do kala 90% te ha po ka sibrai kinsa pendep no te khendia ding aku ban supen kan mau ba hangni namar ka sanction hi ka bingila yo hangni ka deka hajik sisa ka original sanction ka deka khat ar pon lai crore mo na kani ka khat ar pon lai crore ka dei pra crore na mentaka civil work ban pesnai ka building te dangsa ka pisa kom ba sai 0.9 crore na penta ban thit yaki equipment machinery furniture transportation sekiwai kiwai te kani nga supen ka mau ya education department ba ka ndei ban up on dala dep everything te kani ro side by side pila dei ban demand no ban pan no di ban procure no nang ba on ka kam yo ba nang bangin yo ban sedang no ya ka kam as soon as possible Yung sukumen ka ba kraw ba ilayolat ban one kum ka estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly ban yu kejat hang ni hapo temri boy na ka banta ban jungo ya ki artli ki project ki ba kongsan ki ba kum ka estimate committee ngi snowday ban wan hang ni ka banengkong ha ka bayde bat ka ne ka politeknik ka badon hang ni hapo ka sino ka barat nong kra rat nong longdo ya ka ba ka kam kalaya cha menta ni dap daging sukumen ka bakraw bani I ya gajingyat jong ka kam ka fiscal progress hang ni ka politeknik hang ni ka along kumba kandai 4% ni bat bangingi scam ba stangkat tu kat ne banai ki kontraktor bade ban trei on pendep ya ka kam bat kum ka komiti ngi syam bat ngilam ngi sukumen ngi tenat bat bangi kitbok ke riang ba ka department kinla ban supervise akor kum ka bade bat bagani ka politeknik ya ka badon artli ki branch kata ka de ka 3 years diploma in interior design but sagawe gede 3 years diploma in beauty culture and cosmetology kini gede artli ki branch ka bagani ka politeknik kan syakri ya ki samla pule ki jongi but bangingit scam ba kajing wan ka jongi hekan ngesngi kan yarap subun nang tar pen state ban pen kloy ka kam bagani ka building kan dep ki post la ban thung bat la ban sedang ya ka academic session hakini ki snem ki ban wan bat kum juru ngilayo ban li jengok menne ya ka ITI ka badon hang ni marjan hang ni ka di keju bal ai subha da gerak nyong kra barat nyong lengdo e caka bat katu ka di kadang sa ka kam ha bang ha penyakran na ka approach route nang ta ka water supply nang ta ka light ke ban ha penbiang hang tu kum ka komiti ngin budin bangin la ban pendep kloy kini khnang ba ka ITI ka badon hang ni ka bakan thup ya ki trade ki badon south li nang bangin la ban pen urlong ya kan nam ta jik mentoy jong ki khana samla jong ka dong ber kathan ban ngai ku beli kerpang na ko benta ki perlok member MLA ki bi ki jungi ba wailat ba Charles ba Reming ba Rid Edelbert ki balai senran lang kum gitu khot ba kane ka kam kan yat bet ka komiti khanang bangin la ban yarap nam ta jik mentoy jong poj ba bubun balang disebut